India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jhat kit umphniang ka Russia kaba don ha lynti ban leit sha China, hynrei ka phai dien biang noh sha South China Sea bad wan phai sha India ha ka ryngkat 7.7 lak barrel ka umphniang, bad mynta ka sngi Saitjaiñ kan wan poi ha India. Ka Aqua Titan kaba mih na ka jhat Russia naduh ka 18 tarik u Kyllalyngkot ba ka la khmih lynti ba kan poi ha New Bangalore Port mynta ka sngi 20 tarik u Lber, ong u Rajesh Sinha, Additional Secretary ka Ministry of Port, Shipping and Waterways. Ka jinghiar thma ka US Israel ïa ka Iran bad ka jinghiar thma kylla ka Iran ïa ki par pynmih umphniang ki ri Gulf ka la buh jingeh ban shalan ïa ki umphniang ka natural gas na Middle East sha kiwei pat ki ri ka pyrthei. Mynta la lai taïew naduh ba khie ka thma ha ka 28 tarik u bnai Rymphang, ki don tang saw tylli ki jhat ki umphniang kiba poi sha India.